Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Pyrta ki nongïalam ka BJP pyrshah ïa u drok ha thaiñ Mawprem. Rung AITC u Abdul Kalam Azad bad 500 ngut ha Rajabala. Pdiang sngewbha u Barla ha ktem BJP 545 ngut na Ampati. Bad kyntiew burom ka seng samla Sohryngkham ïa ka Phidawan. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ban pynshai paidbah bad ban pynkynmaw ïa ka jingsniew jong u drok, ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot, ka BJP 18 West Shillong Constituency ka la pynlong da ka jingïaid paidbah ryngkat bad u President ka seng, u Bah Ernest Mawrie. Ha kane ka sngi na ka liang ka seng BJP ka kwah ba ki khun samla ka jylla kin lait na kine ki jingdih kiba sniew, khamtam u drok uba la jyllei ha kane ka jylla ha kine ki sngi, ha kaba bun ki khun samla ki la ngop ha une u jingdih uba pynjot ïa ka longrynïeng jong u briew naduh ka bor met, ka bor jabieng bad ka bor mynsiem. U Abdul Kalam Azad na Balachanda, uba la long teng u MDC ha GHADC, u la rung ha ka seng All India Trinamool Congress ryngkat bad 500 ngut tam ki briew na Rajabala constituency. Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka AITC ki la pdiang sngewbha ïa une u rangbah bad ki nongbud jong u da ka jingkmen kaba khraw bad ki kyrmen ba ka AITC kan rah ïa ka jingjop na kane ka jaka ha ka election 2023 kaban sa long shen haba sdang u bnai Pyrem. Hatbari Nayagaon, Harul Islam, Wakibul Islam, Mustafizur Rahman, Bakkar Driver, Salam Islam, Shahanur Islam, Motiur Islam, Atwar Islam, Bahadur Islam, Monirul Islam, Shamsul Islam, Omol Mistri, Rashid Islam, Zakir Islam, Amir Hussain, Bule Hussain, Moy Hussain, Rashid Sheikh, Rezaul Islam VC, Anarul Islam, Abdul Aziz Sheikh. U Myntri Khynnah ka Sorkar India na ka bynta ki rit paid Minority Affairs John Barla u la pdiang sngewbha ïa ki 545 ngut ki riew rangbah na Ampati kiba la rung dkhot ha kane ka seng. La ong ba na pdeng kine kiba rung seng ha ka BJP ha kane ka kynti ki la long ki nongïalam na kiwei pat ki seng saiñ hima ha ki snem ba la lah. Ban pynshngaiñ, ban pynphuh bad ban khring briew sha ka lympung ha kane ka sngi, la wan poi ki nongïalam, ki nongkyrshan bad ki dkhot jong ka BJP na ki shnong ba marjan jong ka jylla Assam. আমাকে এক টাকাও দিতে হবে না ওই ট্রিটমেন্ট করার জন্য। আজকে এই সরকার, বর্তমান সরকার কি জানি আমি ইমপ্লিমেন্ট হয়েছে এখানে? দিয়েছে? আপনারা পেয়েছেন? আপনি যদি অসুস্থ থাকলে ওই কার্ডটা নিয়ে নার্সিং হোমে চিকিৎসা হয়, কি আপনি ওই কার্ডটা পেয়েছেন? পায় নাই। তাহলে এই সরকার কেন রাখবেন আপনি? যখন প্রধানমন্ত্রী একটা যোজনা বানাইছে বাড়ি বাড়ির জন্য, তা এই স্কিমগুলো আমরা পাচ্ছি না বাড়ি বাড়িতে। আমার মা বাবা, আমার বাবা যদি আজকে যদি ট্রিটমেন্ট করতাম, তাহলে আমার বাবা আরো 10 বছর, 20 বছর থাকবে। আমার বাচ্চা জন্ম হয়েছে, অসুস্থ আছে, উনি ট্রিটমেন্ট করতে না পারে, দুনিয়া দেখার আগে উনি চলে যাচ্ছে। আর এই টাকাটা পেলে আমার জীবনটা আরো লম্বা হয়ে যাবে, কিন্তু এই সরকার আমাদের জীবনকে শর্ট করে দিচ্ছে। Ka Phidawan Sanili Wahlang, ka la ïoh khur ym duna ïa ka 12 tylli ki takma ha ka national level bad 17 tylli ha ka state bad inter school sports competition. Ka samla Phidawan Sanili Wahlang, kawei na ki samla kaba la ju shim bynta ha ka jinglehkai karate ha kylleng ki jylla, kumjuh ruh ha ka ri India, ka la wanrah nam ïa ka Meghalaya da kaba khur bun tylli ki takma na ki rynsan jingïakop ba bun jait. Haba kren bad kane ka samla, ka la ïathuh ba ka jinglehkai kam ktah ïa ka jingpule lada ngi nang ban bate bha ïa ka por ha kti jong ngi. La pynkup burom ïa kane ka samla da ka seng samla Sohryngkham Pyllun kum ka dak ka jingpynshlur ïa kiwei pat ki samla ha kajuh ka por ban pynpaw ka jingsngewnguh, jingkheiñkor bad jingkyntiew nam ïa ki mati bad ki umsyep jong ka jingtrei shitom jong ka ban poi sha kane ka thong ba kynjang na kane ka shnong kaba jngai bak na Sorbah. Kane ka samla ka sdang ïalehkai naduh ba ka dang don 10 snem ka rta. Leit skul ha klas kaba katno? Nga leit skul ha Pynmong, nga shong class 11, nga shim ka stream science. Te kumba ong phi leit ka science, ka subject kaba dawa ban kham pynlut por. Te hapdeng kane ka jingïoh phi lah ban pynlait por bun kiba ong ba mim ïoh por. Hato kaei kaba phi don ban ai khubor halor kane pat? Tang kita hi ban lada phi leh kaei kaei kaba eh ruh leh beit da ka jingtrei shitom ki phi dei ban minot. Te ban lait ïa kiei kiei kiba sniew ruh. Bad tang kumta hi. Nga ai khublei ruh ïa ki coach jong nga kiba la pynpoi nga shaduh kane ka thong bad i mei i pa, ïa i mei khamtam ba i trei shitom kham bun hi. Nga leit training ha Polo bad ha Laitumkhrah, i coach jong nga i dei i Linza Fanny Syiem, bad ki don jong kiba, jong Sympa Rodrick, Sensei Gili. Te nga la lehkai teng ruh ha Sai tang ba nga la mih noh pat namar ba nga kwah ban balance ïa ka kot bad ha ka karate namar ha Sai ka dei tang ïa ka sports. Ki don hi, ngin hap leit skul hi hangta ruh kin ym ailad hi re ïa ngi ba ngin leh tang ïa ka jinglehkai, ngin hap pule hi. Te nga ruh nga la sngewthuh ba ngan mih noh na ka Sai namar ba ngan ïoh ban balance ïa ka kot bad ïa ka jinglehkai. Te nga la leit lehkai noh bad i Miss Linza ha Polo, mynta nga la long kumne. Nga mei nga pa te nga ruh nga kwah hi. Nyngkong nga khlem tip re ba don kum kane tang ba te nga la lehkai lehkai ba nga la kham sngewtynnat, nga la kham tip shuh shuh shaphang kane ka jinglehkai te nga la long subang ban lehkai, la long enjoy ban leh ïa kane ka kam hi. Nga leit skul san sien shi taïew. San sien shi taïew te ma i long lehkai lai sien, saw sien shi taïew. Te nga la leit shuh sha skul, nga leit lehkai pat, nga practice pat, nga leit extra class da la dep wai skul kumto. Te da la wan ha ïing nga hap khleh kot hi, shi hi da ban ïeh ïa ka kot ruh. Tang kumta hi, te mynstep la leit lehkai nen kumto. U Bah Pynshngaiñ N Syiem, MDC jong ka Mawkhar Pynthorumkhrah, u nongïalam liang pyrshah ha Khasi Hills Autonomous District Council, u la ïathuh ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka long kaba don bok shibun ba ka dang don ïa ki dorbar shnong kiba peit ba khmih ïa ka synshar khadar, ïa ka suk ka saiñ ha shnong ha thaw. Ïa kane u la kren ha ka sngi kaba u la aiti bad plied ïa ka ophis dorbar shnong ha Mission Compound Shillong, kaba u la noh synñiang na ka skhim MDC kaba kot sha ka 8 lak tyngka. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Rangbah Shnong u Bah G.S. Basan, Assistant Secretary Shnong Bah Lanang Shngaiñ Pamthied, ki dkhot ka dorbar, ki longkmie, ki longkpa bad ki samla. Dang shitom ban ïoh ïa ka ophis kaba bha. Te ka dang hok ai ka jingïaroh kaba kyrpang ka dorbar shnong Mission, ka jinglah jong phi. La pyrshang katba lah kum MDC ïa ka ban ïa don bynta bad phi, hynrei dang long tang barit eh ban compare bad kiwei kiwei. Ngi hap ban pynpaw jingsngew ïa ki shnong, ki thaw, ki raid, ki hima, ki riewrangbah jong ngi Khasi khamtam, kiba la wanrah ïa ka rukom synshar kaba compare ïa kiwei kiwei ki jaitbynriew la seng la ban ong. Ki don ki dorbar shnong, ki don ki dorbar raid, ki don ki dorbar hima, ki don ki dorbar kur. Bad haduh mynta ka ri Khasi jong ngi ka long kumne kumba ka long, dei namar ba dang don ki dorbar shnong. Dang don shuh ki dorbar shnong ha trai Te ngin long kumno mynta? Ta ka daw haduh mynta ngi dang lait na kiba bun ki jingeh. La phi long ha ka dorbar dang ym jer, dei namar ka dorbar shnong. Khamtam ka dorbar shnong ha Shillong, kiba la, ki nongïalam kiba la shai, kiba la sngewthuh, ka long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta ka ri ka jylla baroh kawei. Ngi dang tieng haduh mynta, la kane ka rukom synshar lyngba ki dorbar shnong, ki dorbar raid, ki dorbar hima ha kane ka pyrthei ba India. Hato kan nang skhem? Ngi shu buh ka jingkylli. Te kane ka kamram jong ngi ki nongshong shnong ba la kumno kumno ngi nang pynskhem ïa kane ka system, ïa kane ka rukom synshar, ïa kaba la saiñdur da barim baja. U Myntri Khynnah ka Sorkar India na ka bynta ki rit paid Minority Affairs John Barla u la ïakynduh ïa ki ophisar rangbah, District Heads, ha ki lum Garo ban wad jingtip ïa ki kam pynroi na ka bynta ki rit paid kiba kynthup ïa ki niam tynrai Garo, Khristan, Musalman, Rabha, Hajong, Bodo bad kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba shong ha ki district jong ki lum Garo. U Barla u la pynsngew ha ki khlieh synshar district ba ki don bun ki skhim pynroi na ka bynta kine ki jaitbynriew ba ka sorkar India ka la mang bhah na ka bynta ka roi ka par jong ki. Hynrei katkum ka khubor sorkar ba la ïoh na Tura, u John Barla um shym la ñiew kyrteng wat tang kawei ruh ka skhim ha kata ka jingïalang. U DC ka West Garo Hills Swapnil Tembre u la batai lut ïa ki kam ba ka sorkar ka la pyntrei ha kane ka district kaba u peit u khmih ma u kum ka Jal Jeevan Mission, Aadhaar Enrollment bad ka Institutional Delivery. U Project Director District Rural Development Agency u Dolrich BG Momin u la batai ïa ka jingpyntrei kam ïa ka PMGSY, PMAY, Amrit Sarovar ha ka district. U Dr. Mukul Sangma, nongïalam ka All India Trinamool Congress ha Meghalaya, u la kam ïa lade u khun ka muluk, son of the soil, u la pynlong ïa ka tamasa na ka bynta ki paidbah ka thaiñ Songsak, ka jaka ba u la jop MLA ha u snem 2018, hynrei u la ïehnoh ïa ka ban bat ïa ka ampati da ka put ka tem, ka shad ka kmen bad ka bam ka sa, kaba la neh baroh shi sngi ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot. La don haduh 25 kynhun kiba la ïawan ban shim bynta ha kata ka tamasa lehkmen shi sngi kynthih. Ha kane ka tamasa la tuid ki lyndan ki kynrem jong ka seng AITC na ki lum Garo bad la pyntur khmat ruh da ki rangbah na katei ka jaka kiba kynthup ïa u Ajit B Sangma, Lahitson M Sangma, Belwin D Shira bad ka Grethelyn N Sangma. U Dr. Mukul Sangma da lade u la kynthih kum u kei lud ha madan shad ban khring ïa ki khmat jong ki paidbah bad ki rang ki thei khynraw jong ka Songsak. Da ki hajar ngut ki paidbah shynrang bad kynthei ki la poi sha katei ka tamasa Trinamool Congress. Bad da kitu ki khubor ngin la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun.